kulay pi baro ki hinmen ki parau try Jesus Christ ngi dan hang ne ba Gilbert Karbani bat ikong balari simli kini arngot kidang sudap ya ka jinga thok kentiu kurim jongki haka lai potrik jong bunai Januari mutau snem arhajar pusau tang hadin arsingi kini ki lalej ja ka retreat ka badon haka Divine Retreat Center Hamuringur ka badon ha Kerala kini berarngut kilang ki coworker jong ka Holy Redeemer Renewal Center Moklam kilaya thoru ha kaneka ying mane kaneka badai ka ying mane jong ka Paris ka deiru ka ying mane jong ka Holy Redeemer Renewal Center Hamoklam ka badai ka center pan thamai man sim ya ki briu barakhoj ki ba day jong ka seng MSMS lane Missionary of Saint Francis de Sales te kini ki arngut tang sudeb ya tho ki la lej da kajing penbet jong Father Joby namar makiru ki dalade ki don jing trang ban lej sakani ki retreat andrei ka ba compare na ki pat ki jing lej retreat ba kinong lej retreat ka long ba kini tang sudeb ya tho ki la lej sakha retreat te hangning idon nga kwa ban kili yakine ke ei ka jing sem ke ke jing omat jong ki haba maki kane ke jing le jong ki ka longkum kanuksa ban le retreat tang shu dep ya tho kentiu kurim tenga kelina kongi ba Gilbert hakane ke jing le retreat jong pi ha retreat center hapo Moringur ke ei ka jing omat jong pi ba pile retreat namar pile kum shikurim burarngut pila le lang te hakane ke retreat te ke jing omat jong pi kaban kong ang ublay try kan rat nam ta ki jing bha ki jong u kane ga jing le tri jungi shikurim shakerala kalong ek ba ublay la ayangi kanuksa hakaj imuji ba bha ka jing yo jungi abang ile snga pi session baro south ngi sansingi kilong session ki ba sai so ba khamtam ka jing kran jungi brodam milton ka khta shibun ne ka mensim ga jungi khamtam ka jing kran jungi chapanga Christian parenting ka khata sibun kumno banri ban sumari kun kamtam ka im Kristen ka jongi nada ngem simlet ka to retreat ngathra ngam simtip ki to gi kai kumno ngenle namata ki connecti ban ki banang me hadin ki don ki weru session ki ba khata sisa kamtam jikran jongi Father Augustine ka jikran ka jongi ka dungi ka mensim kamtam kumno bengen penhek persan kumno bengen nang he asana ka jing i jungi sujur khamtam ka jing kta ka bajur bha ka dei ka jing kren jungi bodam ton hi kumno ba phep persan ni kunikti lada ngi bor ar adang kimsim le chak to retreat sisa kalong ka jing du ka bakrau namar ngim sim yo kumito ki jing hikai saphang kumno phep persan ni kunikti ki jungi Tiha kajuk kerukam ngaru nga siomat shibun kijing sungu tenat hapok habanga shimbenta haka retreat hapok Divine Retreat Center ha Kerala but kajing yomat kajong ngaru kalong ka bakraw hakba kumba ong ka ktien kajong uble haga gospel yonis kalong ka bandrio ka khot lai punyo ka ong kadubawan syanga ngan kentat tiada shisha habangilet show jisu kamtam harian bangilat biatho bangilet show jisu nakabashim benta ka retreat jisu da shisha shimla kentat yangi bat ka baningkong shwa ningkong kani kamdei hapo ka session jang ka retreat ende ka ai jing hikaya nga bakum ka kami nikum ka kurim ngi dan kam ban kamjan show jisu batru kintan kipo bangi ban kindia ru na kajing yalong hakado baro arngut bat kani karatit kapen kap hikaya nga shibun ba kum ka kurim ngadi ban aipor yau jisu bat khamtam kumba kathong jong ka jing ka shongkha shongman ka balang ru kapu ikani kathong ba kathong jong ka shongkha shongman kalong ban yarap ya ukurim ni ka kurim banjan shauble te kani kalong ka jing hikai ru ka bangi yo anapo karatit ka bangi shimbenta bat ru kumno ban long kikmi kikpa khamtam
ban ayo jisu ki kun ki tin kong bang baro angut ngi man bu ya ublei hak madu hak jingade ke jongi badu nang ta ngela man para mangi ba bangela ban IT ru ya ka jing ka ublei ula ay ngi ya ki kun ki ban sami nangi te kawai ngako ban ong happy kamtam ki kun samlani phi ki barang shuya tho ni phi ki mi pa hang ki balaya tho ru da ki bun snam ba ngi de ban bu shwayo jisu ha ka jing de jingi shikurem ni ha ka jing de jingi kum ki kun kiti kadan kawai ka jing ong jong po Francis ngam kan ma bha exactly kumno ba ka ong henry ka ong kumni ba habangi kwa yu ulok ni ya kalok ba bha ka jing em ka jingi nadu bangirang samlang ngi de bandan ru kata ka jing ngi kare ka jing long ba bha para mangi te ho le se phila ban ong bangi ngem pat long ki ba qualified ban ma bangirang shia tho henry habangi bo yu jisu ha padeng du ka jing em ka jingi ni ladangi trang nadu ha pa bangirang samla ban long ki bre ki ba bha ban long ki bre ki ba trang yu jisu hado banda kut ka jing em ka jangi kum shikurem ki kmi pa kum ki kmi pa yala ki jang ki kun kani ka ju ka jing mut ru kan ne tena ma kata tungin yaro angin penan buram yu blay man ka poy ka jing em ka jangi bangin bo yu khama du ha ka jing em ka jangi ku blay shibun tu kulai sibun ya kini ki arngot ki ba lailet syakane ka retreat te tu ibalari ilaong sisa ya ka baladon haka sici benikong jong Paulus apostol seki Korin kalong ka bahnyau ba u Paulus hangtu ula tho ba ki arngut ki syukurim kimdei ban yakan taj ban yalong si tengah laitang hakapor ba kilaya suthu lang ban syong ban duai wat kini sisa nadu pas sedang jong ka jing kentiu kurim jongki jing sime kene sakramen bat sedang ke jing ya lenti jongki ki lale kila praktis ya kaktin jong bele te kane ke jing le jongki ban im hakado jongki ya kaktin ke jong bele kan sayram ya lam ki te konmen kepara ko samla ko samhoi papen krek ya ke jing kentiu kurim ru kane ke de kanu ksaba bha pakine ki dala im sisa hakado jongki ya ke jing hikai ke bangi syam haka bible te namar kata sakawai pat ke jing kili ya phi bur arngut berkata kalong nalor kita phiyo jing hikai na ki session ba pher te ka na kata ke jing syam jong phi da ka ba philet ke ne ke retreat kumno phi sngo pakane kan sa yarap ya phi nang ne shakhamat hato kan long kumba ujusu wang om tang da ukpu hi ubre uim ne pidon da kanopat kajing yo mensim haba phila le jaka ne retreat kajing yo mensim khamtam kumba ong bru khamla bat nim tang da ukpu honre da ktinga jong blai ngiru nga persang penrung ta ktinga jong blai ka masim ga jongi tengla sngap ya ktinga jong blai kumno thangi kumno bangin le om tang wan im sngi da ka jing bla jong na ka perten rai kumno ban im sngi khamtam ba sakri ban boram yak ting jong blai da ka masim ka jongi da ka dur ka jongi te akaliang jangaru kata ka jing yomat ni kata ka jing shomen siem ka jing yomen siem nakaba shimbenta ka ni ka retreat ka long ba kum syukurem ngidan kamban kurku iwei barabor ka jing em ka jangi hakatu ka singi bangi let ban shimbenta ka dan ka singi ka kawai ka session ka mas bakho ka ba kum syukurem ngiwan biang arngut bat ngi dan hakma jong blai bat ka ba ngi baro arngut syukurem ngi bukti halor iwei ya kakti ka jangi iwei pat te kani ka hikaya nga ru kum ka kurem bat yang ru baro arngut ba man ka singi man ka miet man ka step ngiri ban kurku iwei haka kateng jong jisu namar tang ma uhi bala ban pen em ngi tang ma uhi bala ban pen seiso ya ka jing em ka jangiru haka jing em te ko parlok kane ke ka message ka ba khlan bha sangi ba ro khoj kini ki tin ka ba maki ki la khlei hak manta hadin ba ki lawan ke ne street to kan long kum ka jing rap na ka panta ya phi iwei pe iwei pa ka ba bhatam nakapanta jong ki arngut cikurim khamtam ki betang sudah biatho lene kitu ki ba hapo sansnem ba kila pediang yak sakramen jing kintu kurim bahkan bah bakin lej sha ke retreat arngut khanang ba kindup yo ya kabor na umen simakoi na ujisu na ublei kupa ban yait rengkat syadu bakut kajing im jongki
te kublai sibun kohon ka para ba phi la sa skor ya kan ka interview welengkot ya kini ki arngut ki paro le sing laban ong ba kinang ya her da umen sim bakoi rengkat la sai sabat ki khun sha ublei ba maki kenyarap markeliang ban ai jisu markeliang te kohon ka para kublai sibun ne da ka por jong phi